parties bengin ya kendo tengah kublai political parties doan nantang snoop tenat bila realize ya kini jong dong gravity jong kini situation ke tentang ila more or less ngila ya wan hi ke jing ngau thu kong spon sai kata ni ngau thu lor kai te kombo ong mane hoi kini kedon artli ki dur kawai ke dur kedon ke legal kawai part kelong political issue kini issue kelong very sensitive keba ngam keren ni roster kombo ong mane la tikna ba government will go like this like kum kini reservation policy ba race te kam shum ya keren ni tu namar hagajing sngau jonga kelong ba ikum kinong yelam ngim dai ban penpat penpra idai ban wanra ya gajing ya teli namar ba ngala ong hagawai ni channel ka T7 lambak la ke ai gawan ja lada mentang ya pat ya perahang ni ngim poi CSA God forbid it should not be like Manipur. I'm afraid kini ke state kami yo ke Kelalong Union Territory kata kada ke ma namar dum ye kun mla su kan song lem no wat khmi lanti ban yo state show la da pat nang ni kemut Union Territory namar lekat ke Jammu Kashmir kini ke sarkar kam salia yang i pemut kan salia tingi ngis ngau khia ga ni kata ba kum ye kini ke isu ban pelong politics tingi ngau khia ga im kwa ga kan pelong politics te kum ki nong yelam ni dai ban wan ra gi jing teli but nasngau si ban ong ba political parties hoi nasngau tanat e jan berreu right come forward you have a political hidden agenda e jan berreu bro politician kum tai tarai there's a hidden agenda politically kita ban ong sai bet namar ngin hab yu khun te election barangan ong ipi nga yeledi kumbo ong ikong pani ko ba kasni ke state ke jonga bham rem election tangwa kini ke jat ban riu jonga ngam dei bendan keti ben pat ke state himut kirang ba jongi san post nem swa ki bi ipai kong kile hill state kitu baro kirang ba ki banra hill state jongi ki bi kim dei ki be ki dei ki riu khrau por khat kumbon ong mo na nong krem doktor ares do profesor jonga university kilawan ra gini ke state jongi kila ai hangi ngingin penpat penprai gini ke state jongi ngahi dalet yaladehi I will not be a party to that. I better kong we serve not for the interest of our interest. We better we lose the election. Yes. Continue kong. Tingi kumbapila yo I nekas ngi laya where ya baro kita ki party politics lani ki party san partai. Dakawai ka jing tmu bala da pia wan lang. Bania ai jing mut lang. Bania mir jing mut lang. Banya ngau tho lang le si ngila ban pen kala ya ka history jong kani ka jela ka bai ki jungi ngim kwa ban pen pat pen pra kum bo ong I president jungi ngi wan ban tei bat habang ngi tei ngi hap ban shem ya karai borobor kan wan ha ka jaka badai ban wan karai pimla ban ong mangin rai ha surok halenti ha sengken ngila aya pi ya kata kalat ka kabuksiar bopin wan tilada hne kasngi dang don tang kawai na baro ki political parties ki bawan sya ka jingyalang kababi jendet no lada pi dang so don kam ban ya khana ban ni mentangi la thau so ya ka committee wan ai ka jingbut ka chongpi halor ka roster pimla ban keren pat ya ka wai pat ki mat namar hang ni ngi ya keren ya ka jing betha jong ka yeng shari ya ka sarkar Meghalaya bahkan penbed ya kata ka reservation policy ka baklam don ka kendon ka basai bat ka kendon jing yada ya baro kita ki kenhon tribes ki badon ha ka ni ka jela ka bai ki jungi ngila thau ya gani ka committee la dep announce ya kata ka committee do honorable chief minister mane ngin sa shim ya kata ka committee ngin sa perkhat yo dang don kam shu yangi nalor kita ki san partai ki party san partai yo dang don kam shu ya kita ki start an ki banang ang yalam ngi shakman banang penshai shu ya kani ka kam
kumno ban penyan ya kata ka jing thung kam thung jam ha kani ka jela ka ba chumi tela da phidang don sa kinu ki ba phikwa bangin ye pensyai in IP ye kani ka por pat ngida kentu ye upat ba lada don manu badon kanu ka jing ai jing mun ka ban yarap ingi ban pentelilang ban ra sakmat ya kani ka reservation policy ka jungi ban don ya kata ka roster ka jing khang jungi ka yai play ban ngin yai khana bat barok ki stakeholders lani kita ki nong snong ki bas ngau don kam ban ai jing mun yangi kani kam dei ka kam ka bangila man rai shimit shiok lada ka simpor artayo laitayo mantala sisnem na do arajan aku ad kaladon gajing kmi kumno ban penyat ya ka roster lada don kita ki ba artatin babalay pede pila aino pila khotno ya ki interviews ha ki departments ki prepare ngatarai pila sai mene menteri rang ba ulo debong manang ni syakman baro ki department kin happen ya kata ka roster hadin ke jing rai jong ke jing betha jong ke kot dang shen hakini ki banai ki baladem ngin pensange i kita baro ngin pet bat ngin khmi bha bat ngin dei ban tipru kino kita ki interview ki baladem kino kita ki examination ki baladem kino stang kita ban aikam balada ki departments ki prepare ki penmi i kita ki kam ki biang ya kata ka jing pen kre jong ki ban penya ya ka roster ngiru ngin ai biang ya ka jing petip ka batma ya ki ban ngin shim ya ka ni kelum biang kenang ba kanum wan shu ka ni ka kendum kendram ka bangila dep yo mat ha ki sampuis nam ki baladep dal jong ka roster system labat ha da ka kot ban pen biang ya ka roster system mdon agenda na ka wai ka ai man ka agenda pin ni hakum ka ni ka pot kamu kawai kalau stand rule bah it is prospective kata te kamu kini keren so kini committee kata kamu stand legal thing right prospective lah clear it is prospective namar kidon ki kinjina ke baki political parties ki sedang mengkeli ini mentah tinggi syami kita ki suggestions kita ki queries ki jongki ngin penbiang penbit kita ki jingkeli bagi keli ngin ya syom baki officials ngin ya study bah baki legal team ke jongi bangin jubab iwe ke kamdei bandan kenu ka unknown question ngimdei bandan kenu kita namar gidon different aspects te jong ka roster ru isuto tiki babunjan ki applications mane ula de pensai menteri rang ba ya ka kam puli putih ka roster kam dan itu kinang pun kum kita kibi ki benta jong kani ka jingshim decision ni te yo klet ka sarkar ni aina itu political parties lu syakmat this will be a historical decision taking while you take a historical decision taking bed bahkan bed to the furthest extent possibility bed baya don menu balik biang sokon yo ka one part ka adverse legal scrutiny ngimdei kin banan hakum kata nanor kata ki badong siya surok pat kimwan sa kajing yalang wat laki dei maki balam perang ya ka party wat num le kum ni kani ka kam ye kam in wan sakmat katang don ka por bangin ya keren namar ngin kwa man simi kan right klem kajing ya sungpu lang ya ka don kam kajing ya sungpu lang Kamu kan ini committee kita specific